megalayapost.news. Maju berat, maju berat, maju berat. Kemuway nong yalam barim ke KSU ubalabat ya keker dan Vice President keseng kemi ubadani M Karim habalet sementa hagajing pentamai no yalam ke KSU nakabenta ke samoy trikam jong snem arhajar arpun rio hadu arhajar arpkondai ulakan tujuri kino yalam batamai kata hagajing yalam samla Raymond Karjana kum President berengkat ke kenhun bagi day baniang scam baniada ya kejat ben rio kasi dakabapen pau balabun palat kiba berbi ban paria ya kejat ben rio kasi jongi pidai kiplea ding kibadang me balwat ai bagi jingrhem jong gading kejing yele kan lip no lanu ru ang uba dani M Karim hab ai mensim yakino yalam batamai ke KSU ula ang ru baka KSU gadon chibun kimat kijura kum gajing persya ya kasurok rel bandawa ILP ka 8 schedule ka jingbam dan kam dan jam kisamla kamat jong ke MPSC bat kiwe Henry ka bakong santam ki haban husyar namar ladon gajing berbi ka basyar khai bha ha ka riba i jongi kata ka jing sngu than ka jing sngu liang ka jing sngu stan bat ka jing tip lut yakithmei batang ko kino yalam ke KSU ki de ban yang scam ban ra ya ka jing itli jong ka jat rio kasi shushu ulakan tujur ru ikino yalam bakim de ban ailat yakita ki baparia ka jat ben rio leng ba ka jingkan tho boper badak ka baong ru dangla bandu jan kinong shun ban ya ka badu jan ka jat ben rio Shikantin namata ka leadership ka bathmai ka jongpi ngasngobat nong kumni ka team ka jongpi barok ko we pidai ki pliak ding ki bedang me what I baka jing hem jong ka ding ka jingele kan lip napi lanu ru ka baar kibun palat ki issue railway ILP 8 schedule kini CM ter kamta unemployment MPSC issue ter kibabon kibdana khamak jopi kibapi hab ban prat lenti namata ka bah kamiat jong kari pakajai pentrio handre ka kong santam ngakwa ban pasyat akne kapor namar kadon kajing berbi ka basyar khai ba hakari ka biej ka jongi hakini kisngi kajing skau than kajing skau liang kajing skau stadru kajing skau historian lut baro batip lut dekat thamai wan nang no e nang no handrai ka KSU ngakarpat wan ra ya ka jing teli jong ka jat bediu khasi sashi sen pat wat ailat baki bakwa pen pharia ka ri ka bi ka jongi kum kalong manta mit la basngi tho shipang da kom ni tho shipang da kom tai bat kham tam nga parem gitu ki tho ra ktien nong we hai ki kot khobor ki ba pau ba kini sngi banong em ngi gi bo nang te ngim don jing de bat pi ngi bo nang ning yong em pi don jing de bat ngi ka subject ka bayar handai tang ne ka wei ki ba pen prai ka ri ba jai ben riu reman ba ka tim ju pi shim ki kum ki nong shun la ba du jat no ki nong shun ban ya ba ja ka jat ben riu ngi don ki nong shun na po ngi don ki sen ki ba kip ya ka bi kaban penyap ya kajai ben rio ngi haban kono gini ki brio la dag dei dakanu kelenti kin hab ban ngap jar ban kala bamut ngi dei kawai kajat ben rio ailat ya ka jingsok jong ka jing itali kan ne ringkat bat pi ka KSU ka persen ya ka riba jai beri barok kawai ka kentien kasih kalong salansar ngakaran ketien kasih kabangi haban pediang kabangi la pediang namar baling ongkum ta ngin paiden tak kandet sya bangan syong ban penwai kadi kejegalang kajat berdeu kasih kade kajat berdeu ke bekarpang ke bekan top yu kriamu penaru boy war bat kum ta ter ngidei kawe kajat berdeu la pen scam ya kata dak sarkar India la pen scam ya ka dak sarkar bilat ka sarkar pareng kala sign agreement bat ki CM ko ong annex agreement with Khasi chief with Khasi state instrument of taxation standstill agreement ki ong with Khasi states ingin penne ye ke stri jongi ka baka partai kala pediang ini ke kentien ngin nong pen pra
ya ka dalele ru Meghalaya Post.news.